Peit mynta ka sngi hapoh Pungtung ka mih ka dohkha kaba heh bha. Peit kine ki paralok ki rawan, kine ki riewpaidbah, peit kiba dang ïa kwah peit kai ïa katu ka dohkha kaba heh. Lok ban ap la bun bait. Tingkap kena kilo. San. San. Jai, sabar, sabar. To, ka lucky draw, ka lucky draw. Hello, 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 hello. To, lucky draw. Tyrwa Synshar. Kane ka dohkha ka dei ka kha Amerika. Ka kha Amerika. Ngin ïa peit lehse ka lah ban dei ka sien kaba nyngkong ba ka mih ine ka dohkha ha kane ka pung kaba heh ha kane kane. Wan shane ai lad ngin ïathuh. Lai, lai, tho, lai, lai, tho. Tho. To. To, penonton. Kane ka dohkha ka dei kaba rim. Stick man shu na ti. 4 kilo tong. Labi, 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 labi. Ka jingkhia kane ka dohkha ka long 4 kilo 581 gram. Na ka pung 4 kilo 581 gram. Na ka pung kaba ar. Kene te dang ïoh prize te ïoh temen ba ïoh ba. Para. Bat, bat, bat api tu la bit snam, bat api. 4 kilo 581. Ne, khun ti. Te, kyrpad ïa kine ki riewpaidbah, te la dep ban ïa peit ïa ka dohkha heh, ka long ka dohkha kaba itynnad haduh katta katta. Te sa ka dei ka bok ka nasib jong u Bah Ibago. Te to ngin ïa trai noh shuwa nangne na por. Number one. Labi, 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 labi.